ka channel Hato Phi kapedyang smobhaya phi sha kani ka episode bat ha kani ka kanti ka channel Hato Phi kan yo banwan ra shapi ya ka e ka ba phim tip shaphang ka painting lani ka jingdro ka ba Pawnam tam ha ka history jong ka parthai kata ka Mona Lisa shuwa bangin poi shakata ka banta smobha subscribe ya kani ka channel lada phim padap ba phin yo shibun tali ki jing kantap ba phla bat ba yo jing mantoi Balei kani ka painting jong ka Mona Lisa kalong ka ba Pawnam hadu kata hatu kadai nakadaw bakidon bun ba ki mystery lani ki ki bomla bantep tikna shaphang kani ka painting lani hatu ka Pawnam namar ba kani ka painting ladro da unong dro ubalong uway na kinong dro ba trimtam ha ka perthai Leonardo Da Vinci kajubab kalong tangba shisha kalong kajingdro kabamayan hadu kata Henrei Hato Phi baha kaspasnam kabakat khandai kani ka painting kalong kabom Pawnam Henrei kadai nakadaw jong uwe unong tu ubalatu ya kani ka painting bat lingba jong u kani ka painting kala Pawnam bha ya ka Mona Lisa painting latu ha ka arphuai tarik u August khat khandai spa khatwe da ubrio ubakarteng u Vincenzo Peruggia une udai unong Italy ubatre ha ka jakabu ya kani ka painting lani ka museum kabalakhot ka Louvre museum kabadan hari France la IT hau ba unong shna ya ka glass frame ka yet kabala thau bha bakanlong ka jaka banbu ya kani ka Mona Lisa painting Henrei hadien ba ula pandap ya kani ka kam banshna ya kani ka yet lani ka glass frame ulari hakawe ka sendok da ka jingthmu ba unyo bantu ya kani ka painting ulari hakani ka sendok baro shimit haka jingdom tilio bat haka step ka babot kadba kani ka museum kadang pli uni unong to ulaphet na kani ka museum da ka baklan ya kani ka painting bat hepat ha ka jacket jong u ha ka sngi ka banungkong omsham ladon hi watang uwe ubrio batep bakani ka painting kalaja kinong tre hakani ka museum kinangmut bakani ka painting la shamti dakibor bahalor banpan bha byang yaka ka Mona Lisa painting kamsham lalong ka ba Pawnam kumbalong hakini kisngi kibamanta babaro ubrio unjin dalatep tangmar ya yosngo ya ka kerteng jong kani ka painting ro layatho baya kani ka painting amsham la pahararo bakan poi shadu uput balayo bantu yaka ha katu kapor ba ka Mona Lisa kalaja layatho bakidon tang kumba shispa san phongot kinong tre kiba pahara ya ki painting kibadan hadu arlak san pho hajar tali ha kani ka museum shu layatho ba amsham lawa ya kani ka painting wat ha ka kendro ro de hadin arsngi uwei unong dro lani uta u sketch artist ulalet sha kani ka museum ba unyo banlet jingo bat ringdor ya kani ka painting khnang ba unyo banlet dro anda ulapoi shaying Henrei Maria poi hakani ka museum ulalapman bakani ka painting kamshim la don show hakajaka bakadei bandon bat kalaja no
mar kumtahi ula pentep syakibor bahalor syapang kani kaperthai kala kulmar thlim ki news reporter kila yok ban report syapang kani ka jingja arngai kani ka painting bat ka khubor syapang ka jingja kani ka painting kala sapret keleng saudong ka perthai ba ka kerteng Mona Lisa kaladan habaro ki rimyang shintur jong ki brio bat kalalong ka khana ka baki brio kila yo ban yakran haman la ki thliu yeng man la ki kot khubor la yo ibet hakasla ka banungkong syapang kani ka jingja arngai ka Mona Lisa kani ka Louvre Museum kelas dang Pawnam bat ki brio na keleng ka perthai kilawan sya kani ka museum tang ban yo i ya ka jaka ka bathli ha ka kenro ya ka ba baro shikata lawa ya kani ka Mona Lisa painting ki pulet kim shimla lapksai ya ka daw balei balatu ya kani ka painting bat manu balatu yaka kabasngo thamula kalong ba kila tharai sniu wat ya u Pablo Picasso uriu Pawnam ubalong ru unongdro ubatbet hadu kata-kata batlami kijingkno ba u Pablo Picasso lesi ulabishni ya u Leonardo Da Vinci bat ya kijingdro batbet jeng u kabala penlong ya u ba untuk ya kani ka painting laya thuru ba u Pablo Picasso udan ka jingya dei ka bajan bha bat uwe unong tho u Apollinaire u bala sha thwet bha hakipulet bat la suba ba uladon kti bantu ya kani ka painting bat shu la ongro ba u Pablo Picasso u jumlien banthet ya ki painting ki bala shutu bat hakapor bakani ka painting kalaja u Pablo Picasso udan hakani kanong bahi bat kani kala penlong yaki pulet bakin suba ba uday mau balatu yakani ka painting henrei kadba kini ki baro kidangja unong tu basisha u Peruggia ulaja rengai lembat kani ka painting ka ba ulato hadin arsnam ki brio baro kilaklet no ya kani ka jingja henrei ha u November usnam khat khandai spa khatlai uwe unong di painting u Alfredo Geri ulayo ya kawe ka shithi ka ba phla bha na ubrio balakam ba uday u Leonardo ula persang ban pule yakani ka shithi bat ula shem ba uta ubrio ubala pha yakani ka shithi sha u ula kam ba ula to yakani ka Mona Lisa painting ula terwaru sha u ba unthet yakani ka painting ka ba ula to uni unong di ula kendo ya u Peruggia ha Florence ha Italy hadin ka jing batha u Peruggia ya ka jaka badai ban kendo bat ya ka song pisa ba uday ban ai lada undi ya kani ka Mona Lisa painting ula persang ban pensisaro bakani ka painting kalong ka basisha ka ba ula tu hi dalade nakani ka museum layathu ba u Peruggia ula buri arsnam ya ka Mona Lisa painting hapo ka jingthia jong u uni unong di painting u Alfredo Geri ula yalam lang ya uwe uparlok jong u bat hadin bakilayo i ya kani ka painting kilalap bakalong ka ba original ka ba day ka painting ka ba u Leonardo Da Vinci hi uladro ha ka ying ka shari hadin balakli ya u ya kadaw balei ba ulatu ya kani ka painting ulayatho ba ulasho jingit
Hadu kata-kata ya kani ke painting kebala penong ya ba untuk sendan. Ulaya turu bakani ke painting kadai bandan ha Italy. Bat amday ha France namar ba unong dro ya kani ke painting Leonardo Da Vinci uday na Italy. Bat ulaya tu ba ulato ya ka Mona Lisa namar ukwa banwan rapat yaka syayeng syaka jaka kabadai hok banbu nam yaka. Henry ke kabu ulakren kalong kabomday. Leonardo Da Vinci wadla uday unong Italy. Henry ulasa ha France baro ka jing jong bat ulayap ro ha France bat hadien ka jing yap jong la shimti yakani ka painting da assistant jong Leonardo Da Vinci ubakerteng Salai bat uni uladino ya ka Mona Lisa sya King Francis hakador 1,000 gold coins bat labu yaka hakayings ka Palace of Fountainebleau. Henry hadien labu yaka hakayings kabalakot ka Palace of Versailles. Bat kalalong ka painting kabalayo pateng daman la kisim kibasyong hakaket hapo kari France. Henry hadien pat labu biang yakani ka painting haka Louvre Museum kajaka kabalabu nengkong yaka bat kajaka kabalayo bantu yaka. Kumta lakem no ya Peruggia bat laset along ya hadu nyo benai bat khatsan sngi. Henry hadin ula syapha ba unlet ban yale a kathma ba banungkong bat hadin kani shimla bana shu syapang jong Henry wadla kataro lanyo ya kum uriu itri bat ula Pawnam bha hari Italy nakadaw kaba ulalet bantu ya ka Mona Lisa nari France banbu pat yaka hari ladi hakari Italy ka Mona Lisa painting pat nadu kata kapor kalalong ka painting ka Pawnam tam haka history jang ka perthai bat ka nam kaysa hadu manta mani.